Naduh mynta ka sngi ka NPP ha ka kam don. Tang hadien katto katne sngi hadien ba ki bor ba halor jong ka seng NPP ba la lam khmat da u Conrad Kongkal Sangma kum u National President bad kiwei kiwei ki heh jong kane ka seng ki la pynbna ïa ka kyrteng jong ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong kum ka kyrtong ha ka election MLA 2023 na ka Nongpoh constituency. Ha ka 24 tarik u Rymphang 2022 na ka Nongpoh constituency ki nongïalam bad ki nongkitkam ki la rai ban mih noh na kane ka seng NPP bad ban khyllipmat lama noh ïa ka seng NPP ha kane ka constituency. Lah ban kdew ba dang shen da ki spah ngut ki nongïalam bad ki nongkitkam ka seng United Democratic Party UDP ki la mih noh na kane ka seng bad pynïasoh pat sha ka NPP ryngkat bad ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong. Bad la pdiang burom ruh ïa ki da ki heh ki haiñ jong ka seng NPP ha ka nongbah Shillong. Ha kane ka sngi ba ki nongïalam ka NPP na ka Nongpoh constituency kiba la mih noh ban khyllipmat ïa ka lama ki kynthup naduh ki nongïalam jong ka Nongpoh Block NPP, ka Women's Wing bad ki nongïalam jong ka NPYF kaba dei jong ki samla. Haba kren ha ka jingïalang ki nongïalam jong ka NPP Nongpoh Block ki la pynpaw ba ka rai hi ba ki la hap ban shim ban wan shakhmat ban mih noh na kane ka seng bad ban khyllipmat lama noh. Ka dei halor ka nongrim ba ki shah peit ibeiñ bad ka jingbym burom lem da ki nongïalam kiba ha khmat eh jong kane ka seng. Wat la ki long shisha kita ki rishot kiba skhem bad kiba la trei shitom ban pynkhlaiñ ïa ka seng ha Nongpoh. Ki la pynpaw ruh ba ki nongïalam ba ha khmat ki la shu leh sop sop ïa kino kino ki kam khlem da patiaw ïa ki kum ki nongkitkam. Bad kane ka pyndiaw pynkthang ïa ka jinglong ka jong ki baroh kine ki nongïalam bad ki nongkitkam jong ka NPP kiba la trei shitom. Da kaba bynrap ruh ba ki nongïalam ba ha khmat ki la pynlong pynban ïa ki tang kum ki khynnah rit bad khlem burom shuh ïa ka jingtrei shitom jong ki. Ha ka jingïalang kaba la long ha kane ka sngi, ki nongïalam jong ka seng NPP bad jong ka NPYF khlem da pynslem ki la rai ban mih noh na kane ka seng ka bym kheiñ kor ïa ki bad halor ka rai ba kin pynïasoh sha kano pat ka seng hashwa ka election MLA 2023, kine ki nongïalam ki la pynpaw ba kin sa shong pyrkhat hashwa ba kin shim ïa kano kano ka rai. Sa buh noh ïa ka resignation na ka party NPP kum u working president jong ka Ri Bhoi, kum u advisor jong ka Nongpoh Block NPP jong ngi. Naduh mynta ka khyllipmat na ka liang jong nga, nga hap ban resign. Ar tylli ki daw, ka daw nyngkong ka dei kata ba ngam shu ïahap ïa ka policy treikam kaba khlem procedure bad ka jingbym kheiñ snep ïa kiba la dep pynkup bor ma ngi, ki president, ki secretary, ïa nga ruh advisor, khlem don jingconsult, khlem don jingkren shi kyntien ruh na kata ka daw. Na ka liang jong nga, nga pynsngew pynsngap ïa phi ki paralok, ngan tender noh ïa ka resignation ba phim dei ban sngew ei ei na ka bynta ka jingïaid lynti jong ngi, na ka bynta ba ngi kwah ba ngi thrang ban shakri ryngkat ryngkat bad ka jingtip lang, ryngkat ryngkat bad ka jingbud ïa ki procedure, ki riti treikam jong ka party kaba ma ngi ngi don. Te nga lap ba ka la long julum, la long leh donbor khlem suidñiew shuh ïa ki nongïalam jong ka Nongpoh Block kiba ma ngi ngi dei ki founder, ki nongseng ïa ka NPP hapoh ka Nongpoh Block. Mynta un wan long president daw uwei, un wan long secretary daw uwei, ma nga u trai. Nga u trai nga shah kynjat noh. Ma nga uba la seng, uba la buh, uba la pynlong pynman ïa ka party NPP, ngan hap ban shong shabar jong ka ïing ka jong nga. Uba nabar jong ka ïing ka jong nga un wan rung, un wan tuklar ïa nga, un wan seng wan khram ïa nga, un wan pynïaid ïa ka jingim ka jong nga, un pynïaid ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Nga na ka liang jong nga nga pynpaw ba ngam don jingsngewtynnat ei ei halor kane ka jingleh. Ha kaba ngi ïa phylliew jingmut ha kato ka janmiet ba ki la wan ban pynpaw ha khmat jong ngi, shem pynban ki bor kiba nalor ka sorkar kam shym la ïathuh ïa ngi balei kum ngi ki party NPP kiba seng nyngkong ïa ka Nongpoh ngim don hok mo ban shong hapoh jong ka ïing NPP. Balei ngi shah ïuh roit? Khamtam advisor jong ngi kum i Bah C B Syiem, i shah weng I shah jyndat, i shah ïuh roit. I president jong ngi, i Bah Augustine, i shah ïuh roit. Wat haduh ma ngi ki longkmie, khamtam ma nga nga long ka president jong ka block. Balei ngam tip ïa kiei kiei kiba ki leh kita ki bor kiba halor. Shem pynban ba kane ka sorkar haba ngi peit ngi i ba kam kheiñ snep ïa ngi. To ngin kylla thiah, ngin kylla dem noh nangne shakhmat. La ngin ïa noh shano? Ngin buh ïa kata ka phang lada ki dang kheiñ ïa ngi ba ngi dei ki briew. Ngim da kaba khuid mynsiem ngin ïa noh. Hynrei lada ki kheiñ ïa ngi ba ngim dei ki briew, da kaba suk ngin ïa buh ïa ka signature jong ngi mynta ka miet. Baroh kum ki longkmie ka shong ha phi ha nga ïa kata ka jingprat lynti na ka bynta jong ka NPP jong ka them Ri Bhoi hapoh ka Nongpoh.